Kajawai Municipal Board ha kathong banyada ya kawa mintedu kalashna ikinala ha ki artlik jaka ki badan ha kadong panaliar. Ha ka arf khandai trik yayong ka GMB ha ka jingalam u chairman ULD Lakyang ka CEO JMB ka kong DV Lingdo MCS ringkat ki engineer bat ki rio rangba ka senra jawai ki bakentup ya u arwat ki sumer general secretary Hambinas pasa vice president bat ki wei bat ukrolam salan ki pariat president sengkho ya kawa mentedu kumju ki dekat ka Jaintia Fishing and Environment Protection Association ki lahir jurup ya ka jengpentrei ya kini ki in situ. ULD Lakyang ulaya thu ba ka buat kala bu thong ban pendep ya kini kinala hapo ubanai jemang hajar pulai bat kin sashna kum kini kinala shaki weru ki jaka. Ula kerpa di kinong song ban shimkhia ban shina da ki septic tang haki yeng ki sem jongki bana kalyang ka GMB ka IG Arab shaki long yeng ki bashna septic tang. Ukrolam salan ki pariat ukmi linti pada ka jishim khia ka GMB ringkat ka jiatre lang ki dongkishnong kan long ka jingkir khu ya ka sor jawai. Kumban shuya thu ka jishim khia ka sarkar jilla lingba ka GMB ban le ya ka nikakam de hadien ka hukum jong ka NGT bala ujor da US lalu persya ya ka sarkar jilla ban yada ya ka jinglong khu long kentang ka wa mentudu. Kenang baka JMB kena benle ya badan kam kasenra jowai kala ais ko bahai ki jaka jongka ban shnai kini kinala na senrang wayong bat urkerdat. Onni kesini dengan yang ini kam Kajawai Municipal Board siru ko ko betul dan tahu siru ko sign right dewan lai kartu kan itu inspection halor yang ini institu nala ju em apa paneliar urkerdain buat umbayang. Talor yang ini ke kam do progress ka bad yuluti wo pendep ini ke kam do hapok ke khatsan ni arpau trik yang undim nai me the expect you to bagi dong chong yang ka chong paneliar wa ki katu kan ni teli ki chong gu em hapok kam menru teli ki dor bar chong ki wa e ya ka discharge directly to the nala was nya bahagi wo ini ha dedep ini ka bot lo chong ki jingalang wo girang ba chong dedep the e la i ka por ka time bam miki wo to la kamong kamon hapok khande phaus ngi sia bahagi wo wi kre lang i de wo chna yi kini ki negile yu ka bot la ME ki jingrap ko wa i wi khat ar hajar tangkai ku wi ka long yong ha wo chna gi ki saptang da hagwon ki system ki wi ki chna i kloi i wo wi ki jingrap khat ar hajar kini man ka appeal negile yu ka chairman yang ka bot cha kinong chong ki wa man effective ki wa ki nong chong ki wa ki rutani ki dor bar chong na do ka churuku lom kerwiang siliang rai nei te ka yong pia wa ka lom yong jam wa ka panadia ini kan wa yu sa pha ki lang ni